sel ni kong tu wat penlep no ka ding jo men sim ba khoi kata ka keti jo blek ada ong tiengi wat penlep ya ka ding jo men sim ba khoi ringi klem ko ngo ya kata ngiai penlep ya ka jing trai jo men sim khoi ya ka chim jo ngi kada ka bangi klem ko ngo ya ka ketien ka jong blai ngi klem le lot ya ka mon ka jong blai ngi yeng bet ka jing la la jong ngi sngo bangi la ban le hi tang haba lawan ke jing hadu kata kata bam sngo la yeng sho dala di hang ta ka ngi sedang banwat hang ta ngi sedang banwat yu blai shanu atrai medon ko men sim ba khoi to wan hanga shanu medon habalawan ke jing ke bamla shu ban yeng ni sedang banwat ni sedang man penki biang yo men sim ba khoi jang blai wat chu yeng I feel wat nom yeng ke jing la jang ba usam san ru ha ba kata usno la klan pala la dia perkat ba dilala kan nom la ban pen ha yo ni ka jing klan jang ban rei long le no ha ba jing ban shoy la dengi kwa ban yat ka jing em ka badon ya ka ding men sim khoi jang blai tu ngin yai wat ya ka khat jang blai kumba u jisu kan mo udang don ka perthai la dengi pulih ka ketin jang blai barot sautri ka gospel fi pulih finyo I ba u jisu u jukio marway brio chaki lom ki bakenja ban le yu ban duai ban petamai bor biang eladi kan u jisu te udang don ka por nong ya ki pa bon I be ki senran I ki pa ba ki mat ya pet ki senran tu ba ringang let chok pa jama na let ban slok ba du shom ba du shom kan no kham tam yang ngi mangili ki ba priu ki bam long ai ru em tengok orang finyam long ai ru em rengi so klan ngim so don kamban shong ban wat ka khat ka jong blai ngim so don kamban ya lech ki jing shakri ngim so don kamban ya don lang ban ya shakri lang lintang si sande la biang tak sande la biang la so hok palati la li sek sande shong bagi don tak hisian hisu dari beli jeseng arsin lai sin bi kubelite ani ngala so hok wo bangil ngim jupa jeseng sande iwan bi jeseng sande so hok la ya ka lagi na ko tungin check ini makumba uji sule ai bingin yai but try bingin yai da mensiam ba ko jang play ngi don ken yo mensiam ba ko ya ga jim ga jongi ngi don udon ha ga jim ga jongi Henry hatung aku akan keling ni jadi hatungi yat ne em bat mensiam ba ko udon bat ngi Henry ngi bo yu us kendong ni klam yat bat ni klam wat da ga daw dan kam kumba uji sule ai ban ni ni kadang bangani I ki kamba ga jim jungi uji su fitem na bola pen ko bor ki senran pai ki senran un keleng jalap pen kia ki bapang duai na bagi bapang ki bestom duai ki so ki krekin hapan pet wai bor ki tak daw yang ngiru ai kata ka bor habang ila kelak ka bambut ai hengi ya kata ka bor bagin yalap bagin keren ya ka ketin joblay ai hengi ya ka bor bagin duai na ki babang basitom ngin duai na ki wei ki badan kami ka jirap ublay ai hengi ya mensim bakoi kamba Yohanes Jisu ang unsawan wei pat balong mensim bakoi uban pensyat bor ya pi dei dan lang ba mensim bakoi jong blai uban pensyat bor ni uban hikai yengi uban guide yengi uban pen yengi ke eke bangi bakla dei mensim bakoi uban pen bakadau yengi filek ka tu ka bandai wat julek tu kam dei utadi mensim bakoi jong blai rai bon sin ngim sngap ngi yeng be ya ka nong rem na jong ngi sung sarong ngi sngodang ngi sung start kam tam ki ba start na dang juong menah kata kata yo na dang ya keren shibon ki ngong bat ki ba start ka palat ban keren bat ki ba start nya keren chpangka ka jinghar pateng ki kini ki jingpang mo nya keren chpang ki jingpang ba ki beri ki yo pang ni ki sngi ka don ka jinghar pateng tinga ong be ngonga jingher peteng iyo katang ngi habang ngila pediang iyo utrai
kata ka jingpang kata ka jingpang ba herpateng kam bitsyo kam don hoksyo kam lasyo hiruban bora ka jing ibangnya. Amen. Ngakwa Panginoon kata ka jing yung em na marbali ki DNA ni kita ki genetics la batay nga kata science mo tong natip ha ki DNA ki genetics ki kita barok ki la form hakanta ka medyo brio bakat handala ayun dala pun dala kha kan sa kitar kin sa one biang kan sa form haki kon haki kumta mo la batay nga ngam ngat ya kata nga hadaga senang yung Jisu la ben kiai kata barok ka di banja sunod kam di ban her hangi ki banget ya yang try. Amen. So banging di ban gindon kata ka jiksher hemte what shot ba kita start bakin batay start ifi. Ay bangin ka jing start jong man simakoy. Amen. Ka jing start jong man simakoy kan ay bangin long ki slur bangin keren beti ka jikhisha. Nada fi ti pia ko ngolang. Fia ki ho ken ka dai mo kata. Ho mo genetics te la hap. Tip saka ida DNA genetics saka kata ka banya hap tinggi hap lang tinggi ru hangnon yo ban tre ha ka jim jongi kumnongin yo ban tre kami kata ka ka bangila yo mat ka jim jongi hangnongin ban tre kami kata tanghang ila hap ngakwa bang ni kas nadong ta kasi what chungan ya kata ka jingpang ka bahar pateng. Obi image ngi iyo kansa tengir ki kun ki yo kansa image ngi banan shini tengi mei pagi don shini te mangi ki kur ngi yo mong em kam de ban longom ta pen sang ye be uci su ahi ka bor wa ahi ki wong pen khia ki papang i bestom keren duai de mata jongki begi ksoi ngi de ban dan habang gila yo men sim ko juble angin yai kene ta ka don ka bashrem ngin don yo men sim ko juble bagin cancel lot ye kita ki boy ki jong setan.